ngawan payatrai syami bado nut lapat ngakwa e bangan yo jing jathat to shashkor jing yam junga atrai wat. Hagabanugong nga ikublay nam pataki Pakistan bagi perolok baro bagi kari bagajai benreu gibe ya kajing kuren na kaktin kajing blay bat kajing pla hagajing em kajunga kajalinti junga habang lapudiang yo ji supre sebelum uturai de hagan ko por ngapan pau kajing sungu ka bakraw ro yo blay ya ka balapan la yang abangan don hanaka benta ban ya kren na kaktin kajing blay ban pla kaktin kajing blay hapadang kari bagajai benreu bai jongi naman ngi im hagisngi ki ba bat kisngi ki ba sitom tingi don kam namade tang kaktin ka jong balai ka baron ra ya ka jingsuk ba ka jingkarmen ka jim ka jongi ti hagan ko por ka e ka bangakwa ban ya phai bat ngan kaktin ka jong balai ka bangila ban syam na ka city ka jong apostol Petros kalonong ka bas ka city ka banong kalonong ka basan ka khot ka ba fra ti hagan ni khot ki ba fra ki kintin ki ongkum ne ngap hangan puli to pin la adkar to pin charai nabauta uno yale jongpi ulong soitan kum using ubakorhu ubaya keleng udawat khnang yanuru banyo ngut teli kini ki kubor ka bang kwa banya keren batfi ki paralok ki parabangai ki Pakistan baro along ka jingker khu yafi bat ka ying ka sem jongfi banya ka ri bat ka jaj benreu ti to shwa ngnya chikman ngnya leit ha jing ben jing duai ngnya IT try nyom kerku lemban ka por ka pakodor try nga ingu yame ablay junga hanaga kenta jona ka stem nga ingu yame ba me penla nga try bangan don hangne ko jisu rangkat bagaktin ka jome nga ingu yo me sem ba kho jame ko try wilaya lam me ka jing em ka junga bangan don hanaga ka jaka bangan pla bangan yala pi ka tin ka jome hapdeng jong ka ri ba ka jaj ban reu hapdeng jong kita ki mesem ki ba kodor ki ba don ka jing so si ki ba don ka jing do jing kermen ki bam don lat syu try nama de tang ka tin ka jame ko try ka bon ra ya ka jing ker khu kawan ra ya ka jing job kawan ra ya ka jing tengen try nga duai ni ki kobor ka bangla puli hanaga kenta to ai ba ni ki kentin baro ablay kinlong bala pensle do mesem ba kho ki jo try nga da duai ka pangkor kunrat babha ya gitu ki paralok jungi ki bapet ki bajingo iya kan ka jingkran jong shagri ubaritam ablay junga kan dalong ka jingker khu ablay kan dalong ka jing job kan dalong ka jing mentoy na mata jong ki atray ki bapet ya kan ka khobor bat ki basngap ya ka khobor ka banga kren ko kunrat babha nga duai ablay junga nga shagri jume ulong baritam ni bakhamret bat nga IT ala de ablay junga to shim ya ubu ri no u ka serngeu jong ka ding phna to ai ba ka ding phna jume ka tension to try to penlong u nang man rit ablay men lang man kraw nagawe ka por siya gawi pat ko try nga don hanaga jaka ko jisu ba don nga ai ngu e ame ko kunrat babha nga da duai hanaga por haga ka tenga jo jisu ubana Nazaret amen amen. Syua menginya cha prang haki kubor ka ten ka jong blay nga pediang sobha ya ki paralox ya ki Pakistan bat ya ka ri ba ka jaj benreu bat ki bompat Longistan ru haga ka teng ka batyang tam ka jau trai Jisu kamdai ka ba manganga kren handai nget ba blay uyalam ba unsa kren ma u ngalong tang tundong handai utrai unai ban kerku kerpang namata ka jing em ka jonga bat namata jo phi ki ba pait baro nga kermen ka bagum ka ne ka por ya ka ba utrai unai yo ban jingo kerpang namata kum ka ne ka por ka ten ka jong blay lem bat phi ki paralok bat ki parabanget bat ki Pakistan baro hi o ngi im ka ri
play ka bangi im menta ha pedang jong ki sngi ki ba etan ha bangi perkhat ya la ka jong ka jing im ka don ka jing ka ba kraw ha ka long ying ka long sem ka long don ka jing ha ka jing ki stan ka don ka jing ha ki kam ki jam ka don ka jing ha ki benta ka ba per ha ka jing im ka jong i hendai ngan ong ya fi ha ne ka kenta jong ka ne ka stem ka jing sok bat ka jing lai lo ka jing kemen ka dei betang ha ka ten ka jong blay ban ko ngui ka ten ka jong blay ka chiti jong Petros ka ban kong ka nong ka basan ka khot ka fra hang ne ka thu yang i ka ong kum ne to pin le adkar to pin charai na ba utau no ya le jong pi usoitan kumba using ubakor ho uda ya keleng uda wat kenang ya no ban yo ngoi teli badai na kata ka bentanga ai ngo yo blai sem blai u ai ne ka khobor nga bangan keren ni ka tin ka jong blai bangan yo ban plai ka tin ka jong blai bat nga ai ngo ya utrai u bar penlong yang akemning malong menta usoitan kumba using ukur ho udaya keleng ban wat ya kino ki breu ban yo ngoi teli une using ubalong usoitan ubalong nong sion ubakrautam ya kita ki ba ya utrai unong sion ubakrautam ya ki ba ki jong utrai une usoitan ubala don na do basdang ula pensoi ya ga emo adam ha ka periden udang trai ha gini ki sngi menta udai nong bichni unong sion ubakrau na ki bakrautam badai na kata ka banta nga kwa banyak keren bapi haga na ka kremat jo na ka kanta une usutan ude unong sion uba kwa ban kni no ya kata ka jia dei jonga ba ka jia dei jong pi bad ublai bad ngiu i ngikin mau men baga imu adam ka na ka periden rengkat lem da ka jing syong suk syong ba ka jing kemen ka jing suk ka jing lai lo ka don na ka periden badai na kata ka daw ka jia dei ka jong ka imu adam ka don hajan e ublai Hendai na maru ne unong sion, ubala unong bisni, ulai ya keperi den, banong ya kaim, bagan ba mi ne uso, hendai kaim, kala persiang banlan banong ngam trek ban ba mi ne uso, nama boleh ula yang iger hai kat ni, bangin bam kat amon, hendai tang yau ne uwei, ngim lak ban bam nama ne udai uso adong, badai na benta, usutan upen syoi kaim, upen beja kaim, ladapa ba mi ne uso. Lesi paraban kelong kumbalong ublay badai na takadaw ka jinglong jo ka im kala ko ngu na mausutan ula pensyoy ya ka tina ka takadaw ko la bam yon uso bad kumtaru la persyang ban ong si adam to bam yon uso henry adam siam tre ban bam yon uso henry ka ay ka baja kala pensyoy ba yai pensyoy ha ba kadu adam la sim yon uso la kait bad ula bam badai na kata kadaw hang neng yu iga ba usoitan usion ya kita ki breu ki badai biadai bu blay usion ya gini ki breu ki badon ka jingsok usion ya gini ki breu ki badon ka jinglai lot nama la badon bad ublay ka don ka jinglai lot ka don ka jingsok ka don ka jingkermen ka don ka jingim badai na kata ka benta hang neng ka usoitan yu ba syukur ya ki ti om dai tamu syukur hadin bola pen ko ngo ya ka im adam ka im kalau yu adam kumulong bat adam ruayu i ga im kumbaulong bat kumta ka jingsuk ka jingkemen kam donsu kilai persyang banyak her banyak ibu rino yaldi sakit sanyum banyak ibu rino yaldi sakit agit terkhang ki berben kenang namar kata ka jing laptop jongki kilapan kenrea no yaldi now blay hendai blay badap da ka jingich wan wat ya ka im wan wat ya ka ya adam ban pelta syano pidon Siano medon, hendai ga imu adam ki persiang man buri, hendai ublay jungi wan wat wong piale ayu hang ni, bat hang ta ki ong ngilale pop au blay, bat manobong e papa fan lepop, manobong e papa fan lepop, usoitan ula pan lepop yang i, bat day na kata kebenta ublay ula tim, ya ka im bat yu adam, kolok ba i jungangan ong yupi, kogi Pakistan ki ka riba ka jaj benreu ba i jongi ka jia dai ba bha ka jong pi ka jia dai ba bha ka jonga bat kum ta ter
Ti naga ta ka daw. Habang idon ka jiya day ka ba bham ublay. Ka jiya day ka ba jan bat ublay. Unaw nong shon balong sultan. Upar siyang bagumno baga na kajing long babha ka jong pi. Ka jiya day jong pi ublay. Ban penlong e pi kinong shon. But day naga ta ka daw ka Bible hang nay ka ong. Ka Bible hang nay ka krensya ikong. Pinle adkal. Pin syarai. Namau jong nong shon jong pi sultan. Bagum musing bagurho. Ubayat keleng-keleng, ubadawat kenang. Hangno badon ke jingsok, hangno badon ke jingkemen. Bakum ter, banyak ngut teli ki bakum kita. Ngan ong ye pihan ke klimat jo ke genta. Kari baga jaj ben riu. Ki prasam la be ijungi ki laham. Haki babon ki bon jaj ki jing sobha jo ka partai. Namar ki myo chu ye kata ka jiadai ke baya jan e bo bulai. Ti ha ka ne ka pon kan ye thu ye pi. Hadin banglayo pediang yo Jisu daki kamba ka bangalamat. Ti ondang la pediang yo Jisu ki im ke jong ngalong ning walong menta. Ngadai ubreu ba percang ban im ke jing im ka babha. Men barang dot bat ka partai. Una unong shon balong soitan. Uyale si tom kumno. Ban pen kan ria no ye ke jing loma bha junga. Ka jing adai junga bat ublay. Bat dai na kum kata ka por. Bat kum kata ka klimat. Ulayo ban pensyoy yang aku mapensyoy gayam. Ula pengam yang aga kiat. Ula pendi yang aga kiat ki babun jat ki kiat ki babun rukom. Om don jing suk syu aga jing im ka jonga. Ka jing long babha ka jonga ka laduno. Ka jing im babha ka jonga ka laduno. Badai na kata ka benta ngam yo syu ka jing im babha ha ka jing im ka jonga. Badai ka bagum kata ka por ngala im kata ka jing im ka bagum kata. Nganang ngam bat yai ngam hagi benta ki baper haga jing im ka jonga nganang jot banang jot kanang don ka don ka jimom ya dai syu haga yeng ka sem haga im lang salang bat hagi kur ki jat bat kum ta ter bat henrai nganya tu ya pi om dai tambu syu pen syoy yang abangan la en ka kam handai ka bakat do on daw la pen syoy yang kum ula e ka im habaw la pen syoy ka im hadin baga im adam le hang taw la pen le ra nya ki ula pen rem ya ki bat yang ru la pen rem wong gat nega mamedi ka yeng ka sem kala isi kilo ki jor kala isi ka imlang salang kala isi kan mentoy ayu ya me ba medang impat hanaga pertai kan mentoy ayu ya me ba medang yat pat hanaga pertai namal om don jingker men syu ya me memla ban la syu na ka nega ba melangam dang nong gong upa pen si upen syoy yang abangan la ne kam ondang la ne kam wan pen rem yang wan pen rem me ka jing em ka jonga om don jingker men Bat maladai, ba mesden pasino, yaladi. Nganya to ya piko gari baga jaj ben reu, baki Pakistan, baki Pampalongistan, nganya to ya pia ga jing em ga jonga, men bang pat bediang ya utrai jonga Jisu Kris. Bat dai na kata ga benta, nga aingo ya ublay ka bagum ka negapor. Bat hadin nga den pasi, hendak tau telai pasi ka bangas den udkot. Bagi yung udkot yung telai onar ya pet ki bahing jonga, kiyo i kumbakap de manore ka kanji. Nga aingo yaw blay. Baw blay kumaong kaktin ka jong blay. Naka-gospel ka yones ka nong kabalay ka khot ka bakan reo. Na baw blay uit ka takatay ka patay uit yaw kuwan brak hamarway. Baw ay bangay haunum jot siyo unyo ka jingin bam jukots. Da ka jingit ka jong blay ula kap iki kan si blay ka jong ban kot ik talay pasi. Baday na katag banta om tang kata. Henday na maula yang nga na mausay pasi umlaban bat yame. Nakatagadaw menagamban tang yel di hapoding. Ngala persiang bantang yala de hapoding handai kurim jonga ila yosngo na jingai ka bisyong ka jing sma ingkong kumbas ma ingkong jan badai kum kata ka por ka ai baja ko ki paralox bad ilok jonga ila mare wood ila on play ta ka ying on dai la siam isem teman nga bangalat ing nyu kli apoding ila tan yang adang ta nga ai ngo yaw blay baw no blay jonga banga agreement ta u it e kata ka jing ka jonga Udon ni kejong kibreu ban pelaj nga udon ni kejong kibreu ban pelaj nga ban pai kibreu ban pelaj nga naga ta ka dual ding kam dai ka jing jarang khat ka dai ka plan ka jong blay but dai naga ta ka daw ko ki pra lok be junga ko ki Pakistan de ngai where fi na por una try ubarap da ka jing e but blay barap jisne but ke bagum ka nega por ngan ong yapi ko ki lok ki jor ko ka riba ka jaj ban reu ko ki Balangkistan karam payeng baro pi ki ba ma de ka jinjin jar pi ba ma de ka jing e ha ka jing em ka jong pi ha ki khon ki jong pi
Bon ki khun samla be jongi kilangam no ki drug. Bon ki khun samla jongi kilangam no ki kinja. Bon ki khun samla jongi kilangam no ka kiat. Bon ki khun samla jongi kilangam ki jingia au ria. Bat ki we ji subha no pertai. Kim don jing sok chu aka ji em ka jongi. Namar ka jia dai jongi bat ublai. Nama unong shun ubalong soitan ula persiang ban shu nya ki. Bat da ka ba upen shoy ya ki. Bagin la eki baro. Don way kunau bat di drugs. Wan jaga jinduai jongi. Batang tangi lai selok ya ngong balai baba pi di drugs. Wong ko mama ngampoi perkat ba ngan di drug. Hendai don ki ba pensoy yang agyong. Lada pi di drug. Me berdang lai kelas. Mela ban start ba. Mela ban nang ba. Banta ter. Ban mela ban pas ba na kasnem jakasnem. But day na kata bata ngalamat yo no drug. But onda ngalamat yo no drug. Pemban no drug. Udait yanga. Pemban no drug umay tiya yanga. But kum tel ngalabam ki jimbam ki batay. Kamantoy yanga. Bangal di ki batay. Kamantoy yanga. Nay day tang utaw drug hi ubala ban ay. Ban jakwa ya kata ki jing tarang ka medjonga. Ngam don lat syu ko mama wong. Ngalakut lat ko mama. Ngong pechenetang gawe ka don galat na mata jome. Bat kata kalong nagaktin ka Joe Blay. Kaktin ka Joe Blay ka ongkum ne. Kong pechane naga kajuhi ka nega city. Nagajuhi ka lanong ka khot ka banreu. To pin panrit yala di. Namar kata hapo kakti ka bakraw bor ka Joe Blay. Bau Blay unyo ban pan kraw yume. Hagaya ka babits. Unay usotan. Kanay ayu. Wat yaw Jesu Kristu. Ula pensyoy. Men baus dang ban yad. Bantan pau ya de bulong kon ublay. But ublay umasim ublay ulay alam u siya kariklaw. Banlay ban duay. Banyak ren. Banyak sulok bat ukpa. Bat kumta saw pomit. Saw pomski. Ulay banyak duay. Banyak sulok bat ukpa. Tihadin ba ulat tangan. Usoy tan ulawan jarjar. Bat onda ulawan. Ulaong yo Jisu. Ko Jisu meday kon ublay. Ngatip ba meday ublay. Kon ublay. Tina kata daw mera tangan. Tina ngatip namar meday konu blay. Mera kumino maun kalakpu mesayo ban bam. Henday Jisu wong kumno. Kumbala to. Imu beriu tanok pu. Henday im datagaktin ke bala mino naga sentur ke jau blay. Amen. Hallelujah. Daitang kita kiba pediang ya gaktin ke jau blay. Kila ban lat na usoitan. Ban usoitan umla ban penremengi banyalameng isi kejingyam. Usotan ulara haga tompel kabajrong jo gamala badang ko Jisu namar meday kono blay kumbala to kumta men ko iyaladi nang to nang ta men kum mi angel kin ra ya me ha siteng soin kin sim ya me kin kedup ya me kenang yo me jin tot ki mau u Jisu ong kumbala to memday meten jo u try blay jo me meday ban kuriu. Bat kum tau sultanuram. Uyalam yau Jisu sa hajrong jau rom bitanat. Bat hajrong rom upan iya partai barok sa talak jongka. Bat wong kum ne. Ko Jisu mentang mane yang akan diat. Ya kena partai ngan ayame. Jisu wong kum balato. Membit bentenju utrai blay jong me. Henry wong. Tang ya uhi meday ban syakri. Amen. Hallelujah. Tila daw soitan upen shoy ka iya makper iden. Upen shoy wat yaw Jisu kon ublay. Yang aba ja pilay ngilong ayu ko ki riba ka jay berrew. Ngilong ayu ko ki Pakistan. Ngilong ayu ko ki lok be junga ki ba pispet yang nega kubor ka mga keren haka nega step kumenta. La daw Jisu la pensyoy. Mangaban mapilay ngilong ayu. Ngilong taga step jaklia. Lanay nga lapan ka slep jot. Kapagum ka nagapor, nga soban ong haga nagaklipmat ka bamanta. U Jisu job na katagabor ka jungu. U Jisu umla nagabor ka jungu. But day nagatagadaw, ka imbo adamru, kam siyam job, namar baka kam kungo ikaktin ka jungu balay. Ka syaram, tang busutan, hukum ya ka, upensyoya ka, bakan bam nuso, kalabam na kabam. Tang manyo ay tagaburom. Banyo kata ke justat. Kaban kot kadu belai. Bat hendai u Jisu. Udai kon jau belai. Oma u bala. Hendai namar ukpa jong u ula penla ya u. Ba un ang situl ban kren ya tulit. Bat day nak takadaw nagaktin ka jau belai.
Ka ten ka jong blay. Ka job yo soitan. But day na menta ka jingim ka jong abi jong piru ko ki paralok. Ngay where fi hane ka kenta. Pila nga magagiat. Pila nga mudrok. Pila nga magaji sobha pertay. Ki babun jat ki babun rukom. Pila persyang menyaksat nang ta. Pila persyang menyalek nang ta. Handai hadu menta. Pim semla ban light nang ta. But bun ru ka bau sultan ulaong. Namar ba memdon latsu. Ban light nagani. Kaladai ya mes tang ka jiyap. Kaladai ya mes tang ka pasi. Kaladai ya mes tang ka riat ba ka tuai ba. Henry ngan ong ya piana ka kenta jong na step. Wado jingkerman para samlabi jonga. Wado jingkerman kadang don galat na mata jong pi haga na ka kenta jong na po. Dai te mapi bale. Dai te mapi bale. Henry den nong penle bag tau nong pensoy. Nama pe pidon ka jia dai ba du bale. Pidon ka jingsuk, pidon ka jingkerman. Pidon ka jingba. Bagi jing lai lo ya ka jingim ka jong pi. Badai na ka daw u nong shon u balong soitan. Uba yai keleng uba kerho ko musing. Uba da wat kenang yagino ya noru ban ngoy teli. Bat bon ki pra samla la cha ngoy teli. Bon ki pra samla ki la ha ba ki sentul sing. Bat dai na ta mata wat ong ma phim don la chu kadang don galat la pisach ko ri ka ten ka jo blai. Amen. Amen. La pitang sa ko ri ka ten ka jo blai. Ba pi ko ngoy ka ten ka jo blai. Sa chi sin pat na ka bod yung pi ba pinjob. Nei pinjob ba ka ten ka jo blai. Pinjob bay de ten ka jong blay. But de ten ka jong blay usoitan umla banyale namatay pi. Nga ay ngo yo blay. Men bau Jisu ondaw la job hadrong jong ulom. Ki angel ki lai sagri yo Jisu. Ngisu to bau Jisu semyat marway. Ki angel ki sagri yo Jisu. Ki ker ya u. But mga mapiro ko para samlaba e jonga. Ko ka riba ka judgment rew. Larangi ko ngo ka ten ka jong blay. Mapibayat marway. Henry piyat ringkat lem batu belai. Amen. Piyat ringkat lem batu belai. Haga jing em ka jong pi. Ni em ni kisgi ki bukum kita ki por. Kari ba ka jaj benrew. Ki don hapadang ka jing ka bakraw. Ki kon ki barew belai. Ki langam ka jese jong ka pop ka bachur kai. Ka yeng ka sem ka basuk. Ka yeng ka sem ka bagman. Henry menta kata ka yeng ka sem ka longkum ko dujoks. Badai na kata ka banta. Nakata ka benta usotan ulayo bentuk no ya ke jinglong mabha jong kata ka ying ya ke jinglong suk jong kata ka ying badon ra ya ke kenrom ki babon ki paralok jonga ki layanga ma ke jingdi kiat ki babon jaj ki gili yang ki ong ko ba training pi me chua pi di ka to pi lai gumno pi yo dawai ka ba gumno nang no pi yo jerap nyong ka jerap ka jonga ka ditang na uji sukres belong utroy haleluya. Badai na kata daw, uji sukres, balong utray, nga nget ya nga sani ha badai ma upanlong yang aku menay kumalong benta. Kaktin ka jong balay ka gospel, jong Yohanes, kanong panagkong. Kadakot ka bakat kat ki bala pediang ya laay ka bor balong ki kono balay. Badai na kata daw, nga job na ka bor ka jong balay, na ka bor ka jong wat presyang dala dihi. Bat kita ki pralok kiwan ki ong ba so bha duai lam naman ta jonga na margi doktor ki ong la ba syo ba sumari ki jing em ka jonga ki lek bam ki lek di kat lek men no kat ba pimon na mar ba mla syo ba sumari fi na mal klong snam jong fi la syo ba sumar trai kam syo stang ka ski ka ab yu fi bat nga khot yu ban ya sulok yu bat ong pe chane don la syo ha ki breu ka bible na ka ten ka jong blai na ka gospel ka jo lukas kat prar punyo Hagi berium don lat syuk la kut lat. Hendai hu belai ka don ke lat. Tinggal la ka don ke lat hu belai ko ba. Sobha. Syuku ngobet ta hu belai. Ko ngobet hu Jisu. Ubala wan kenang nek bapang. Wan kenang nama ta nong pop. Amen. Bat pi ki nong pop bagi bapang. Nget hu Jisu. Ki ang udang la utau Jisu. Kum yang aban weng pat ban senapat jero kong senam wala do. Ong kam don ke jinge nama pi de ke dobel ta. Utrai de no snakeu. No tau keu. Kam don jinge. Menta mentahi nu weng kulos namba do, menta mentahi nu un ayu kulos namba tamai. Kabukum kan por ngira duai kini ki paralox. But on the duai hadin tangka to kan esgi kile X-ray kile scanning, but kile kibaran kam kat kum jirun kam jong kijing nong sumal. Handai kila wan banya to, badang mama friending ay ngo yo blay, bau Jisu ba pichakri uday bakraw, menta kulos nam jong ang doktor lele syo. Hallelujah! Hallelujah! Badai na kata daw ko soitan.
wat persyang man pensyoy ki lanay ban penyap ki wat pendo jingkermen don ka jingkermen na kakten ka joble don ka jingkermen kakten ka joble ki khon samlai ni kisgi ki bamata ki don ka keldan ka bahe ka bakraw usotan urong ka jm jogi kan mentoy ayu ba pin chakri blay kan mentoy ayu ba pin ngai blay kan mentoy ayu ba pin ai ki jing ai ti lut cheu trai jisu namar kat ne pila nang ka ne pila start hane ka kam jo pi pimyo kan mentoy ayu uan keren kan mentoy ayu pin duai kan mentoy ayu pila jeseng kan mentoy ayu pila babha kan mentoy hane ka nya cho ya pi ko ki lok be junga namar tu tip bau neu nong shon ula shon ya ga im ula shon ya jisu udang shon ya ngabia piru namangi don ga jadai bau belai ula ai ga jing nang ga jing start hadu pila yo ga kelas ga bahek ga bakrau but dei na kata ka dau kam don ga jing kam don ga jing ka gospel jong Matthias ka nong ga ban reu ga khot lai phulai kong wat chuai ga hima ga jo belai u belai usa ai lam tam ya pi hallelujah usutanun mong ya pi namar pila start wa jaga hima jong blay le ga mon ga jong blay pin sa yo ga kam umong gumta namar pila start ndai pim yo kam u blay ayu ne bu mai kam ya pi naga ta ga daw uong ka bhaba pi tem yo blay ka bhaba hilen no blay ndai nga mata nga ayu pi ka khubor wat ko ngo yo sultan namo de nong pensoy pitang ko ngo yo sultan kan sialam se ka bakam kraw ka bakraw segi pop ke bakam jaleu gongo yo blay wa de ke hima ga jo blay le ga mon ga jo u blay hu sa lang tam ya pi wa du apostol Paul ngaken mau wa apostol Paul na ka chiti ga jo shau Timothy ga nong balai khap ngong hagas gi ga bakadu ki wan ki por ke basitom ki brief kin etang yala de bajigas isbai kini gi ski ga bakadu om siya bagi ijau belai ki itang naman tayo yaladi but naman tayo yaladi kanagaladi kajing yaladi sisgingin mat hagi babun kom ngi pai siya kadang lon kumway ka pai siya mon kumway ya siya kamat lang kumway pai siya din na kumway but day na kata daw nginumyo jing suk but day na kata banta habom yo jing suk ngi kap ngam hagi pop gi bakam jaleo ngi kap ngam hagi pop gi bakam jaleo uneu apostol Paul men bodang long nong show ni kadeng pna yagi banget but day na kata banta upla haga chiti ga u syagi nong rom nong benyo ko kasan wong ya ga banga isi ya ga banga mon ngam ju gwa ban la ga basneu nei nga la ya ka ngara gwa ban la ga babatam hendai ngam la ban la ya kata haga khot ka ba pho upla wong kum ne laranga la ya kata ga basneu ya ga banga mon ngamla ban le ga babai ga bangamon larang le ga basneu ga bangamon ka bamot om syo mga bale ne ga pop ka panle nga ka pop ka panle nga badai na ta ka daw para lok bijunga lara pim la syo ban le ga babha lara pim yo jing suk syo ga jim jong pi pim yo ga jilai lo jo jim jong pi to tip ba ka ta pop ka sensiar ga jim jong pi tip ba ka ta pop ka sensiar ga jim jong pi pinum la job ka jing job ga jong pi dai ka tang pinget bet hagak ten ga jo blay u jisu ko ngo u job ustan ga ten ga jo blay ngau ya fi hane ka khrimat jo ne ka kenta laringi pai ka kronikal ga ba ka nong benyo ka khot ka ba khasan u try pai ki khmat u snap ki score shaki ba duai u yo i pi kum no pilong u snap ki score ki wa nem yau jisu u is ne ya pi ne u snap la no kin pai no la no kin wan no shau jisu wadu jingkermen na pigi samla ba pule pigi keme ki badon ki khun ki baru blay menta pat la cha rong no au soitan badai na kata da wadu jingkermen kungu be ya ka ten ke jong blay pai be ka ten ke blay shani abe ka ten ke jong blay ka ten ke jong blay ka ongkum ne ka jingku slai jong pi ki long keme na mar ki khun jong pi ki lai sa kama no ki khun jong pi ki mo na jing suk shu ka yang ka sam jong pi ki khun jong pi ki la im lang ka no ka jing im jong ki badai na kata da ko mat jong pi ka jaw ka jing so si jong pi ka dap ka jing im ka jong pi la pi pai na ka na chi ti ka jo hi ka nong ka pasan ka khot ka ba nyo ha ka ne ka khot ka ba nyo nga ai ngo yu blai la khot kum ni da ka ba pi bread no halol jong u ya ka jing khu slai baro mauhi unsu marsu kheri mau syapang jong pi haleluya haleluya
ha ka jing chi sha ha ba don ka jing ngin bread hau jisu pemban gi ko ngo taman yo soitan upa pen shoy yang i bom don jing kermen upan malano ki khmat ki jongi ngao ya pi ki kme ba i junga ka jing ku slai ju pi what I can tiamet u jisu on ka gospel di Matius kalwe apofra tuan hanga pi batai ba kya ka jingket ngan penjem ya pi wan hanga pi batai ba kya ka jingket ngan penjem ya pi bat nga ong ya pi han ka por nga ai ngo yo try ai ba ka jingket ke jong pi wat persang ba pin kit hi Henry sofa bread hau jisu ma uhi usumal siapang jong jiku slai jong pi kini ki kubor ka bang kwa ban ai ha preng yo pi ka ri ba ka jai mrew wat do jingerman Henry jisu wong tang ma pin ko ngo ikak tin ka jo ble unong shon ba kraw uneu soitan ka mau sing larangi pa na kitab Exodus kanong ka ba arpulai kerkhot ka ba arpuar wong shisha dara mela ko ngo ikak tin ka jongai ka mga kren baro bat men leru ya ka mga ong bat kumta ngan sa shon mga ka ba shon ya me ngan sa le mga ka ba le me hallelujah oh hallelujah ai ngo pi yo jisu nama u jisu ha padeng kum kan ka por jindu jingger men ruong tang ba pin ko ngo ik tin ka junga ba pin le ya kata ngan shon mangai ka ba shon ya pi ngan ya le mangai ka be le pi hallelujah hallelujah nga ai ngo yo try ba try jungi udang khot sa chi sen pat nam ta jungi ko ki samla phimla chu ban ya le dala di u nong chon u balong soitan kum bau sing u ba ngoi teli u pen shoy ya pi wan ra ya pi ha padeng ka jinge ka ba kraw ka tin ka jo try kong ka bainong jong ka pop ka de ka jing yap ndai ka jing snake ka jong play ka long bom jukun wan cha ka jing lai snake ka jong play wan cha play ba pin yo ya ka jing em ka bom jukut tu tip akini ka sngi ka ba mata ka tin ka jong play ka khot yang i bangin kongo ka khot yang i bangin pai jo try duai pa jo try nga ong try nga duai na pon ong ko try ka ai ka mata ka jing e ka baron na ka jing em ka jong yen ka patay mesim play pensay nga ong wat ku slay ka jing e ngan pendon burom ya kita bawa jangan amen hallelujah but what ku slai ka ni jinga ka bar khmat jong me ne namal ka na ka jinga hi ka dai banja namar nga da bi tu lupa but dai nak benta hapdang nyo na ka jinga ha kita ki banget ya ka ten ka jong blai but ki besan nia hau blai ngan pendon burom ya ki ngila ban siam na kitab sam kal nong bakndai puwe ka khot bakasan pin khot ka pa janga ngaru kan pai ten sia pi haka jinjin jar jong pi ngan orang kat lembat pi dengan pelat no pi nak jinjin jar bat ngan pendon burom ruya pi amen hallelujah oh hallelujah ngai ngu you try ai ba jing e kan wan pensoi sutan kat ba pensoi ngin nang yal de ban ku ngu ba ikak ten ka jo blai lang gi ku ngu ikak ten ka jo blai om dei manga bala ban job ndai utau jisu ba don po junga ba mesim blai u job ya ka jing e ya gi ba shon ngan shon ya gi ba shon ya pi ngan yale ya gi ba yale ya pi paralog be junga ngada ai ngo yau jisu bat musim ba ko ju try ne por kini ki sngi ka de ka por ka ba ble un pendon burom ki banget wado jingermen habawan ki eryong habawan ki jinge habawan ki jingale ki babon jat ki babon rukom hande nga ong ya fi hande ka janmet khot ka pa ju try un pai kten ju fi ha ka jinjin jar ju fi ongan on kat lemat pi ti ongan weng no ne ka jinjin jar ngan pendon burom no ya fi hallelujah ki babun ki briu ni ki sngi ki menta man ka rum paying man ka long ying ki bon ka jing pang ka jistong ki baharu kom ki babon jat ha ka riba ka jat ben reu la so ka ma ban kali ka ta ka jing pang ka kerteng ayu mtep cho ka kerteng ro ka jing pang bon jat bon kom badai hindrai nganya tu ya pi jisu khot pa ya pi ba pin ku ngoi ka tin ka jong play ba pin le ro ya ka mon ka jong Shushu ang kaktin ka jong blay. Kaktin ka jong blay ka kren. Namata ka jing im jong pi ba namata ka jing im jong a. Lara pi pai. Naga chiti jong Jacob. Kanong ka basaw ka binyo. Ukhot ya pi ki pramangat. Ukhot ya pi ka riba ka jaj benreu. Ukhot ya ki Kristan. Ukhot ya ki. Bakin ko ngu hau blay. Topan ko ngu ya di hau blay. Te penyalai percaya sultan. Kita khot kita bakam serum kita tu yang ini. Tuan hajan ublai ruan hajan jong pi hallelujah. Kini kisgi kita bakum kini kijinge ublai udan hajan bat pi lada pi khot ublai unwan pi laj hau ublai unwan bat pi punya slok bat pi. Ka ai ke problem ka ai ke jinge nam ta jong pi.
kini ki por ki bakum kini nga khot ya fi ko ki long nga khot ya fi ko ri ba ka jaj ban rew nga khot ya fi ki Pakistan bat ki bom Pakistan wadu jingermen wadu John jingermen namaru Jisu ba e jonga udeu try jong ka jingermen ujob namar bu ngai ka ten ka jo blay ujob namar bu chane ka ten ka jo blay ujob namar bu ai lut ka not ha ka ten ka jo blay bat ya ka jim ka jong u ya ka jim ka jong a ba jong fi la pentulun da blay haba pentulun ya ka jim ka jong fi bat ka jong a kam don ni Yesu ngilong tang kita gi mau pulon u blay nga ai ngo yo try nga ai ngo yo try kat bang adang duai yang try ngan bat scam ya me umase mu blay huang menum la ban bat scam yang a bat trying ong yarap yang aku try ngan le kumno bat hata ka por ka wan ka jing sai mase manong try nga ai ka ti ka mon ba ka ti ka diang ha me go try ba men bat scam ya girang hok ti ki junga ya girang dang ti ki junga ya lam yang go try ba iba ya lam yang a halom karbari yalam yang acha jimbicha yalam yang acha kajing bom jukut bat yang atrai kudup yang atrai tan yang atrai wat pelacu yang aku Jisu bagodor nama usoitan kumba using uba kerho uba yai keleng uba rai wat kenang chanu ondala yo unyo ban ngoy teli nga ai ngo yo blay ki babun ki breu ki don kajing pangkan sala kasne namar bigla dikiatan nga ingo yu try hadin ka bangila yo ben slog bat ki nga kungo ikaktin ka jo blay hadin bagi kungo itin yu blay ngila duai bat ang ndu duai u blay ulai ki kamba ka burom ka di show blay ka jero show blay ba khlai tam e de men yo nga ingo yu blay bu blay pendung kami ki pastor nga ingo yu blay pendung kami ki nong tray nga ingo yu blay bu blay pendung kami ki nang balang nga ingo yu blay bu blay pendung kami kita ki khon ki jo blay ki basane ha ka ti ka jo blay amen kita ki basane ha blay u blay ulai ki kamba ha ka jing em ka jongki shu ka tin ka jong blay ka kren yang ab yang hi na por ka tin ka jong blay ka ong i kini kintin ya kini ki kintin na ka jirwai sam ka lanong ka balai punyo ka khot basaw tu pit pen so bha phi alde how try tu pen so bha phi alde how try utray un ai ke jingkwa jong ranot jong phi amen hallelujah pen so bha alde how try pen so bha ke jim na jong how try utray un ai ke jingkwa jong ranot ke jong phi dei ba pin ko ngo yo soitan u balong nong shon Upen shoy ya pipa pinle, onda pilale ruang, mendon jingker mensu, kan mentoy ba pinim. But day na kata daw, ki poy siya udrok, ki poy siya kiat, ki poy siya ki babun, ki jing subha partay, ki nga mangta namar bam don latsu. Hindi nga ong yupi, ka jingko lat hau briu, ka don ka lat hau blay. Nget hau blay, ku ngu i kaktin ka jong blay. Kumbaw Jisu ujob, yaw soitan di kaktin ka jong blay. But piru tu job di kaktin ka jong blay. Nget hakaktin ka jublay yala dakaktin ka jublay IT hakaktin ka jublay ko ki samla ba e jonga waddo jingermen sa sisin pat ngay wer ya pi ya ka ri ba ka judge mreo ba ki kon samla ban job yo soitan tay tang kasnam ka jong Jisu halal lum kalbari ulapan mi ban job yo kis yo soitan day tang kasnam ka jong Jisu ban job yo soitan balang kumusing day kasnam ka jong Jisu bau no singu num laban pet yaki khon ke jo blay nga khot ya pi hana ka kanta jong ka por ka bagodor nget ha ka tin ka jong blay IT ka tin ka jong blay wat do jinkermen ko ke paralog be jonga ti hana ka por siwa ngan song no nganya duai naman ta jong fi wat do jinkermen long ka be wat do jinkermen long pa pai ba siu try don ka jingsuk don ka jinkermen kum nga pi pas dang namar bu blay jong yu ai ka jingsuk Jisu ong kum no naka gospel nyo yones khasawa punyo ya ka jingsuk ka jonga ka bangal ino pi ka jingsuk ka jonga ai mga om kuma percaya ka ai mga ai pi wat ki ko fly what chapte hallelujah but ya ka jingsuk ka ba pila yo une unong sho nu ya la persia ban kini no ka jingsuk na ka jing em jo pi ki kon samla ban kini no ka jingsuk ya ka jing em jo pi bang palong kistan ban kini no ka jing lo ma pha jong fi Hendeng oya pi menta la pi kwa ban long pa pha pi kwa ban yo ka jingsuk wan jo Jisu wan ho Jisu ku ngu e tien ka jong play un sia le ma u ya ki bele pi don bala ban la using
Dai tang Jisu Kristus hon belai. Job tiau ya ku sing bayok pertai. Bat kita badon bat ngala job piru to ya long ki bajob. Tingin duai haga ne kapor. Haga ne krimat. Lembaga kubor ka tinju belai. Truai nga ingu ya me ko Jisu bagodor. Ngala ai ka kubor kat kum ka jalam mesim bakoi jong me. Nga ingu ya me ko kondrat babha lemba jong ka ne ka steps. Aingu ya me ko truai. Ai ba ni ki kubor sa sin pat ablay ban job no yo sultans. Naga jing sosi siya ka jingman. Naga jing lat siya ka jingman. Naga jing yap siya ka jingim. Kinwan siya me ko Jisu. Kin selendar ila de. Kin penrit ila de. Kin ku ngu ikak tin ka jome. Kila persyang banya ka hok la de. Hendai kat bana persyang ya banya ka hok la de. Hendai kat ta nangam ka jus neu ka bunjaj. Try be kot yaki selade. Keren yaki try kinwan same. Om bagin yad ka hok jome, hene kin yad ka. Om bagin yad ka hok joki, hene kin yad ka hok jome. Try Jisu mel ong ngala job piru tolong kinong job. Bapdiang nga ngan ay ka bor balong kunu blay. Nga duway gini kubor naman tagi ba ngol magini kikor gini kikor ki bor ka balapan I hagi mobile ba TV ba giwe pat ay ba gini ki kubor ka mga kren ay gini ki kubor ablay kindalong ki ba seiso kinun raya ki jingermen nganyo sngo chapang ki gamba ka bamenle ki to kina ba di drog kin light no drog kin pa cho Jisu dai tang kasnam ka jo Jisu dai to musim ko jo blay win jackpot ban pentien ni kalong do lok snam joki Try Jisu nga duway na matagi babuat, na matagi jing patling, na matagi balangam, hagi jing aurea, bat jing so papertay. Ay ba nagakubor ablay, na magakubor ka nagakubor jong ka jing kirmen. What ay ki kinsa adem kumbasya adem ka imadam. Nay pelong yaki kumu Jisu job ay ki kin job na siya kamat bakong ka tin ka jong. Ay bagin duway, bagin siya niya bagin penrit yala di hapo ka tin ka jong me, mensapan crown mata jong ki. Ku Jisu be jong nga duway nagakubor, bat ki bios ngo bat ki basngam. Nga duway naman tayo jing ja, kijing shop jong kamaryang, ki blado no iya ke jong ki masim, kaying kasem, ki kun kistan, ki paralog ba ijunga, ki paramangit, bat ki lado no ki kun ki tinga duway, ku masim ba kuy, lada ki breu ki lay banjingo, ki laban ay masim tang ba sabar, ban pingen tang ba sabar, nday mamego masim ba kuy, to lay jingo, sna, ya ka ba sapo, ya ka da note ka ba pat, ya ka masim ka ba susi troy, pantingen ki bugum ginero ablay junga. Naman ki ay jing ja, naman madap tip pa ko troy. Nga duway ko Jisu ba ko do lembaga di kubor ka mga ay kan long ka kubor ka jing pentingan na mantaya baro habaro nga duway ko try ba pa lembay jud ka klip ma jud ka kanta Jisu hagateng ka jud Jisu hagateng ka jud Jisu sim na panagam yu syakri jud me puri ya nang padmanrit ya na do mata nga ay ka puro mo Jisu amen tingin niya way no atat lembay jud ka ne ka jing sami ka tin ka jud play pelaj yang ida ka jing kerku ka jome damai ai ka jing ai ka jong Jisu Kristus bang trai ka jing ba ka jong blay na du bom jukut ka jing slog ba tiang bahun ai jom sim bakoi kini gilai we kilon kat lembo syakri u jome ba ai ne khobor rangkat lembat ka ri ba ka jat bende ko basngap kitogi kena ki balangam ha ka pop kilangam ha ka duriau jong patai hapo lapoi hadu rendang sabin ngam jelom sobha trai sai yaki keren yaki kin pai shame ki bapang ki bistom ki don po kali ki don po hostal so bago Jisu ta dekat ti bajingam snam yang penkhia lema me ko kunrat bapa ki khon samla ki balangam ki drog ba ki kian nei menta ko trai to paseu ko mensim ko yaki nama ka jingker men don tang hame nama ki persyang dekat hok ladi nei ki mla job nei dei mame long rengkat ru bat ka ri ba jaj bandeu nadu menta syaki bom joko ru amen ya ro itrai Ngawan paya try shame bado nut plapat ngakwa e bangan yo jing jathat to shashkor jing yam junga atray wat kentan ngajin jar
ngawan pai bat kadonut lapa ngawan syami ngawan menta ngawan pai atu ai jing jatha ngawan pai menta syami lamon ngapendam ngawan bread jingkit kapong hame nga ai ti baro hame jing imbangan syam lading penangan bapan bun yame ngawan pai atrai menta mendang ngap jing yam jonga ngawan pai bat kadonut lapa ngawan syami ngawan menta ngawan pai atu ai jing jatha ngawan pai atrai syami pacing thang men sim lenti pop ngam kwa shunga la thal ngawan yam hami menta yang atu pen em na ching ram men sim jonga pelan ngawan pai atrai menta mendang ngap jing yam jonga ngawan pai bat kadonut lapa ngawan syami ngawan menta ngawan pai atu ai jing jatha ngawan pai atrai syami bat do nut lap dang bat ngati men ngap jing yam jongam nga eno lenti kapong men sim nga lak thang du ben em atraya nga menta ngawan pai atrai menta mendang ngap jing yam jonga ngawan pai bat kadonut lapa ngawan syami ngawan menta ngawan pai atu ai jing jatha ngawan pai atrai syami ngam snola sha shu wat pai nok man it jong